Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kum Shibanta ka Jingïaput linti siya Mawmer uba shispa arpusan Snem ka Junior Christian and Devious Society Mawkhar ha ka shpautri ujimang arja apusan. Kalapalong ya ka program Jingïaput-Ïatem bar ka jingrai ya kisurniam ya ka balatip kum ka a gospel concert Hymn of Ages ya ka balapalong ha ususotham auditorium. Lapanya ya ka teka program daga kong Ibani si Sawian bat ka kong Mary Jones Sngay ka jingkran lamphang na uba BR Lingdo ubari President ka GCS Mawkhar bat ka jing twice dang na Reverend S Shabong. Hagategas ni lapan ki ya kiminsim Jingïaput ba nang wan yishimita bat pensotonat ya ka janmit da kisur jingrai ki balaay na ka GCS Mawkhar choir u hybrid Rupari nongrum ka Senior High Secondary School choir ka samla pilasuk nong siet badahon lang khongla bat ka Emily Dor El Nongbri Shosho layos ngawi kisur jingrai naka Davi Nishwa Malnyang Barisha Nongsiet bat ki parlok ukraw bok lang em nongklaw bat uskem bok lang em nongklaw layo ya kajing ay kublay na Dr. Brandon Litan bat lapin ko ya kajanmit da kisur jingrai naka kenhon amizaya bat kajing kerku penway na Reverend B. Khan. Akan ikapor ngayeng nakamata ka Junior Christian and Society Mawkhar banong sikantian argantian hapring jongi kini kapor nakamanta kani concern haka khandai tarik Oktober arajar apusaw la plie ikajing Rakhe ba Snem pura jong ka Jingjam shispa arpusan Snem was bicentennial jubilee jongka hayeng mani jongka balang ka jongi ya kabaan pun kun ya ka haka arpusan tering Oktober menta ka Snem bhashibon ban priang subha ya pi iwei pui baro ki bawan shekani concern ban sakhi ya kajing Rakhe ka jongi bat ban sakhi ki sam ki talen ki prepare ki ba ublay uai hapdeng ki hep ki barik ki jongi bat shibon ki artist ki man seksi mentakani concert ni priang subha na do ki hep ki barik jong GCS ki jongi ki khot jong ka choir ka jongka Mr. Rupari nongrum ya ka Senior High Secondary School choir I filasuk nong se I badahun lang khongla I Emily do londo nong bri I Davinisha Malnyang I Barisha nong se ki prolong I krawbok lang em nong klaw but iskem bok lang em nong klaw ban yaka amasaya ban ki balong ki artist ki ban sapen sultanat ki ban sai ki jingrwa yaro lambat ngi hakani concert kabamenta Kumbalaya tho hakten ublei
กิสนีกีบาคาดูงินโยเสียวสาตังกิตมาเบรวปาราเบรวหิมะปาราหิมาโอชิชากันลองจิงกอริดฮาสีจิงเบชาบาคนอุบเลคนเป็นเป่าหางตาโอชิเคยาอูน้องปอบหาดูจอกอูเล่นยาเก็บละเจ็ดปาหาจิงแมนเชื่อตากาดกุมบาลาทอหากากติมบาโคดเลยกุมตาเตกันจาหากาปรเทดักกิชินกีเป่าชนะจิงวันอุตรายกาลจันโตเป็นเครนอกลอยชิชาอนสวางีลองกีเคนนาบาริดคุมกีโคลงีติงชาหาเพลงจิงดมจองกามิดคลิกคลิกงีไอติงชาติงชันติงชันติงชันคุมกีโคลเรดหาบแดงมันลากีโปลงีไอติงชันจิงสุกจิงแมนกัลเลคริบคริบกุมบาคีกีโคลกัดบาชัดเบียนมีเปอีลองมาโคโดดูคริสกัดชาบังอีดังเลติงชันติงชันติงชันกุมกีโคลเรหาเพมันลากีโปรงีไอติงชันจิงสุกจิงแมนกัลเนHosanna jam Hosanna Hosanna jam Hosanna Ya utrangin ya ro Ngilang mau bodoh Chris Jink men ki brio baro Ting shan Ting shan Ting shan Ting shan Kum ki klore hapne Man lagi porgi ai ting shan Ting suk ting kemet kelek ting shan Ting shan ting shan ting shan Kum ki klore hapne Man lagi porgi ai ting shan Ting suk ting kemet kelek
Ting shan kum ki klore dapne malaki pongi ai ting shan jing suk jing kaman kal Kam tam gi ai ka jis ngongo sa sisen na do ki pastor ki bedan ka bangi ki no sharai ka balang ki khot committee balang ki bai way pi way na do ki hap ki bedan di bahetam but kam tam ki nong shimenta baro ba kani ka long ka ba kraw ka bangi ngi yo ban yaro ka ktien ka jong trai ba sa sisen to an agi chi thap ti ya bar khot ki be shimbenta ba ngi lang baro to ong hadien jong God bless the participants. On kam jam kain, God bless the participants. The Rakhe, God bless us all. And God bless GCS Mawkhar. Namar bagajing dap she's parpsan Snem tong in account ban nga 10 20. Ready? Go. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 121, 122, 123, 124, 125. Happy birthday, GCS Mawkhar. Ngayang hagani ka por nagabenta ka Junior Christian Anniversary Society Mawkhar Brok away. Ban ay ngo ning kong yo blay ubala ay hangi kani ka sngi but ubala dan rengkat lambat ngi ban penlong ngi ka concert ka bajop. Ngai kublay ru yai Reverend S Shabong bat Reverend B Khan kiblay dan rengkat lam bat ngi hagani ka sngi but kibla kloy ban ni shimenta lam bat ka society ha kani ka concert. Ngai kublay ru ya ke Department of Arts and Culture jong ka Government of Meghalaya kabla sha ingi men penenkam ya kini ka hall ha kini ka sngi kejing kublay kalet ru she ki artist baro ki bala kloy bandan rengkat lang bat ngi ha kini ka concert bat ban ai ru ya ki khubor lingba ki jingruai ha kini ka sngi kejing kublay kalet ru she kini harum ya iba bari masar na kabenta ka sound ya iba kemen lang sau keme nongbri na kabenta ki lights da ya ke delight tent house ki belayarap ingi ha ka banshna ki stall ya Reverend bidon box lambat ke team na ke Good News TV ki bajudan rekat bat ngi ha baro ki program jong kene ke jubilee bat ki belayarap ingi ru ha ki bobon ki liang ngi ben pau ka jing sngongo eme ablay habangin sami no nang ni ka chaka ling bangi la yishim benta ling bangi ki jing rai ki bas ngau thiang kum ke jing kimen kum ki hap khna na ka benta ban celebrate ke jing dap arsan sisba arsan Snem ke GCS Mawkhar ngi duai ben pendap ingi da ke jing kimen habangin mi no nang di mat nang yadon rengkat bat ki program baro ha ke jing Rakhe ke ni ke jubilee menginang la ban penen buram ye ke kerteng ke jong me ha ka bawai no jong ke jing shakri ke jing yeme ablay bat habangin yo ban lit phai shala ki jong ki ying ki sam naduk ki behe ke basan haduk ki baretam idwai ye ke jing ai ke badap yang ke jong Jesu Christ ubau trai ke jing ye ba ke jong blei ke ba ke ban bom jukut ke jing slok ke ba ai jing hun ke ba ai jing tingan ke ba lam jong ben sim bakhuin kin long rengkat bat ngi kum ki hap khanda rengkat bat ki nong ket kam jong ke GCS ki badana khmat ban pentulun ni ki kam ki jong mena ka banta ban Rakhe ke ni ki jubilee oh ringkat bagi program baper ki badang dei ban pendap kin long ringkat ulang bat kapalang ke jome ko kenrat bapa ha kabalang jungi Mawkhar pat ki banget ki balasius pa ki jongbi nang di syudu ki bom cukut ru amen